katrang yamitrai habang asliang trai melong ka jing im sim jonga karon kam yami ngaron kam yami ngatrang yami Hakarisya ngasliang giktin jing imbawan namin min sim tilit rai penda da jing don ring ka jong mi jing im kalong katrang yamitrai habang asliang trai melong ka jing im sim jonga kanon kam yami kum ugay rang batrang yawa sim jonga katrang yamitrai habang asliang trai melong ka jing im sim jonga jisu kadon ka ngadon kam yami ngatrang yami mi ngatrang yami sim jonga katrang yami trai na bentaburo mo beli amen. Tinha duai. Ublei ukupajungi ubahabneng. Ngangu ime ablei nama kini kepor ma ayangi. Gibri batlot bingilaban kiu syiriying kebakut kentang kenjome. Ngini ro ngin mani bat man sya skor yiketin kebakut kebaim kenjome. Ngangu ime atrai nama kejengkerku babhatam kebisnai tam kijame mengilak ban kiu syiriying kijame pada ngijing telot kibabun kebengi dona blai rengi mat tang ngijing kerku kijame haki met baki mensim kijangi man geski kijing im kijangi ban ngimla atrai ban siu keliang yani kijing e kijing isnai kijame makir ku ngi shibun e atrai hagi jing im hagi yak lenti ke jongi yo man ke sngi ku ki khun ki jame oya blei ni ka por ngi dap la jing songu eme baling ba ki benai ki sngi ki peter khong bangi yak lenti ha ka jing sir ka jing ting bel ai pat hang ya trai yo labba jing ker khu ban pen im pat atrai ya geri ke jame dai don ru ablei ki ba ma di ki jing do
lagi jing men sim ke jong ki lang bagan ke jing kerku ke jong me ingai skema try me tip ikata ba men ai ke jing tingen hai kita ke ba mat ye ke jing shem ke jong ki reini ka pot try ngi ai ngu kham tam e ba mala ayu khon jame o Jesus Christ ban wan ban yap na ta ki pop ke jong ban kiet ye ka ram ka sha baro ka bangi ngi de ban kiet oya blay lang bagin i jingkir khu ba bon ma ai ni wan ra khmat jame tang khndiat e shibenta na gi jing mani gi jing shakri gi jong yame bangi dawai man kir khu ye ki pengen tang ye ki ablay pengen man roi shi bon e ba kam ga jame onang la ban pentrei kam na ka por ha ka balang oya blay nga dawai shi kintin yu shakri jame ban yang ni ka por pan sami khu bor hin khu ka jame ker khu pen kan tang yu ablay lai ka e baro ka ba mi ni ker yang chinto jam ken long ba wan na khet snai ka jame ker khu ni wei pai wei ablay bla no sini ka jing ai ni ka por kam tam ker khu ni ka jing im kan jamen sim bai nang la man ai ti da de shame ba tang shame hi o try ni ka por ken tien nga wan ban ker par khmat jame na man ta ka jilla manipur bala mat i jing yele i ba shirkai ha ni banai bala dep no kad waya blay ba me men ai ka jing start ka jong me atrai ha no sin shar ha ka te ka jilla ba ka jing suk sai sin pat ka ban phai ha ni ka jilla ringa duai ka pang nam ta ki khon ki jome ki briu ki jong me bran tu ka chaka ta ba mat i ki jing smo si ba mat i ki jing jao umat ba mat i jing do no ki ba yeng ki ba sem baro ling ba ni ki jing ja but coming a try to read to suma to da to carry me pelaj iki ni ke jing men sound jing smiu baro atrai mga duwai men ker khui ga balang ga jome ker khu atrai ga balang ga jome bagan long ga balang ga basakhi me ga balang ga bayai sha ke baro ga balang ga ba i per ga balang ga ba ma sai sin pan IT gi bri ga jome to jaka hekti bas bun gi jome tu semua atraj ko kerpat jin ga por mai ni barok ni pan kerpat teng try no pen im chung yu Jesus Christ amen akan ni ga por pan Shua bin yo sngo yo hubungan ak tien jung blay kerpat ya ka praise and worship team bak sngo ba ban ai jing tuai Abraham sim ban penhem iki min sim jung ni bat pen kre iki do not ki min sim jung ni ban yo sngo yo ka hubungan ka jung trai check si sian pan ngai ngu yu blay bakum ne ngila wan poi ban shakri ban mani ban yaro yu shaw ngin poi si ka jingkren ka jing slok na katin blay akot fi ali ngin yarwai lang ngin yaro yu de ki jing rwai in chimatan ka jing rwai ka san spa sau po pra na ka kot jing rwai bat san spa sau po wei ka barim Pelak wan yeng, pelak wan syong, pelak wan long like lut yang ni kapur mah. Ini ruai ni jing ruai kapat san spa sau fu pra, san spa sau fu ini. Lok lada pi qua ban sạch laki bom
Tuan sat hakas nam kun lang bron wan dasyanya lut hajing ai jong Tuan sat hakas nam kun lang bron ni chim tam khot bring kong lok la da pi qua ban sat khut la pi pom Tuan sat hakas nam kun lang bron wan dasyanya lut hajing ai jong Tuan sat hakas nam kun lang bron Tuan sat Tuan sat Tuan sat hakas nam kun lang bron la pom la tam ya pi baro shiren yeng Tuan sat hakas nam kun lang bron la da pi ko ngu jing khot hu kres u trai ban wan sat hakas nam kun lang bron jing sung men sim pin shem shi len ter jing in bala sat hakas nam kun lang bron Tuan sat Tuan sat Tuan sat hakas nam kun lang bron la pom la tam ya pi baro shiren yeng Tuan sat hakas nam kun lang bron habas ni bisharkan poi pet sa syat kemen balasan hakas nam kun lang bron amar bapi la ban syong suk ha puneng ta jing sat hakas nam kun lang bron Tuan sat Tuan sat Tuan sat hakas nam kun lang bron la pom la tam ya pi baro shiren yeng Tuan sat hakas nam kun lang bron kum ta lo pim don kam ban dang pen slam shu Tuan sat hakas nam kun lang bron yo ba boy ka por bala jing khon kan wai Tuan sat hakas nam kun lang bron Tuan sat Tuan sat Tuan sat Tuan sat hakas nam kun lang bron la pom la tam ya pi baro shiren yeng Tuan sat hakas nam kun lang bron Tuan sat Tuan sat Tuan sat Tuan sat hakas nam kun lang bron la pom la tam ya pi baro shiren yeng Tuan sat hakas nam kun lang bron in chim ta jurwai ka ba san spa san puai la da pi kwa ban yo la na ka po don bor hakas nam bor hakas nam la da pi wa bor jing pen shoy ban jom don bor ba pla
Hakabening kong nga aingu yublay. Bopenla nga ban shim ya kani ke benta blakin shed halo jonga. Nga ai kublay i pastor Griffith, pastor Lingskor. Ki para nong syarai kirang bak balang kilong kepa kilong kemi kikun samla bat baro ki bedon lang ha kani kapor ha ke kerteng ke bat hyang ke bom ju job jung try baru nong peniem jengi Jesus Christ ngai kublai ru ya ke program komiti jong ke balang ke blai ibet ban ai biang nga usakri shisau batlot bom don ya kani ke benta banyasam nakhtien ke jong blai nga ai ngu ningkong yo blai bu ai nga kamet ka bakot ka baksya bangala ken bangan yeng kumni hangni nga benta ban ai kani ka khubor syaki brio syaki syakri syaki para bengit ki bai ki jong kat kum ke program ka bangapen ngai ba kani kasngi kedai kasngi try biki ong ke hospital Sunday kat kum ke jingpen bed jong ke KGP assembly ke hospital kedai ke jaka ke bagi ai suma di kimet ki bapang bat ki bashitom ki jongi henry ke subject ke banginya selok lang mentah kasngi kam day syapang ke jing sumar jong kimet penban ke day syapang ke jing sumar jong kimen sim dah ka bangabu ya ke jing keli kum ke subject bat kata ke jing keli ke long hato long kendiat ki balaj ke baon penim bat na pinsong nong rem ya kani ke subject na ke gospel kat kum Lukas kalau nong ke bakat lai buat ke dekat ke baat lai ke ongkum ni kata kalau nong kata ke dekat waitiu la keliu
kutrai hatu long kendiat ki baon penim ni duai ablai bo kupa jongi bah peneng sasisian ngadam hai ki selajat ki bakhoj bat ki bakentang ki jong me kutrai bangan aingu ya me atrai bamelong ublai jongi iwei pi iwei atrai kenrat bangan aingu ya me atrai kenrat naman benta ke deng phna ke bamelayap ya pli na benta jongi melong ke kuna na benta ki pop ki jongi bangan aingu ya me bameseng ya ke balang atrai kenrat bat me pha yu mensim bakhoj la ke jong ke balang atrai kenrat ko mahakan ka pot atrai ke Baratrai banangu ya me ba me lam yang i kum ne bin yamani bin shakri ya me bad bin yos ngo ya ke ei ka ba me don ban ong hangi i wei bi wei manta trai kan rat tu pendap yang adu mensim khoi pendap lang yang i du mensim khoi i wei bi wei bin ngo tho ya ka tien ka jong me baratrai kan rat na ba me yo i atrai kan rat kum no bang pun kre atrai kan rat ya ka ne ka subject Henry atrai kan rat kejipun krek kalong tang jong breu atrai kan rat ko kom pun krek kalong tang jong breu atrai kan rat Henry kejing penjanai trai kalong ke jong me keren no me atrai Jisu min ngap ya me nomor ni don kam ya me ha ka kerteng utrai bo nong pen em jong Jesus Christ amen kerdap ke bakim ke di kata subjek hatu ilong kendiat mo ki baon penyem kalong ke jingkeli ha kini ha kani ka por kalau hatu ngi wan hang ni ben ngap ka ktien jung blai ne da ki skor ki badaj ban pen hun ni ki skor ki jongi gin ngau ka khupar kat kum ka mon ke jongi Nengi wan hang ni banyo ngau ya ka jing shisha jong ka tien ka jong blai la pen song nu rem ya ka ni ka jing kren nu kumbang ong nu lokas bat ngan puli na du lokas ar du lai pho shwa ban sedang ngakwa man pishai pi ka we ka ni ka farshi chapang ka khrdap ka bakim ngala puli Sisian kumba lapalat snem pat kani ka shua bahaya nga pat nga puli bangan sungu thu namar nga kwa banyo e ka jing penyem long khandiat mo banyo ya ka jing penyem tingni pej su Lukas kalonong kapak hatlai kedekot kapak kuar ter nan pulien nakakot ba kawai runga kwa ban penkan mau ini balakha yang iwei piwei syakani kepertai balakha yang iwei piwei syabar ke hima ke jongblai di kumta ngidei ban pen ban sut syaka hima ke jongblai arkuar ka ongkum ni ti ula lej la kejing lej sya Jerusalem kata di Jisu udah hikai katba unang ya lembah kinong ba kinong red Jisu lej sya Jerusalem balai man sya sa narpana na bentaki pop ki jongi wei teu la kliyo uong ko ken rat hato kilong kendiat kita bawan peniem uti ulo tu pen ban besut na ke kerdap ke bakim na basibon nga ong yapi kenyawat ban besut hapo te gen la uniu bakli le se uju namar bat udairu babut Jisu namar uang go try buko mangihi boong atrai
Te haba sisen utrayeng ulayeng. Bad lakang ke jingkang. Bad pinsdang ban yeng shabar. Bad tiet ya ke jingkang. Pendaong. Atrai. Tuple yengi. Uti un yathu un ong happy. Yapi ngam itu pinang no. Para pengen ngilaju syaset ni em sabar. Ngilaju mis ni em kabas. Ngilaju do ni em kilat ki kabu hakajing em hakan ka partai ka bangi mis. Habang mis ka tu ban apply tu ka kam habang mis ka tu promotion habang mis ya ke bangi hem yo ya takala. Bat kumno misno. Bat hang ni Kemensiam kejongi kesyaset syabah. Anda kumta pensedang banong. Nilaya bam, nilaya diru hakamat jome. Bat melahikai hakilin tiba kejongi. Hindi kibatib yume. Ni bam hindi. Ya ke bang ai ni. Henry Unong ngaong hapi ngam ito yapi pinang no kelej no nanga pi baro kinong kampaman stream ha kita kintin bu try ni wong but hang ni ko we notice ne bu penon kam the first person pi yang nga yapi but ublay ubatip lut nadong syadong ta ublay ubatip lut kumbang itip ke attribute ke jong ublay ubatip lut itu ini itu bat hangta kan long ke balinyar ke bakum ke bedaj menyan anda piyu Abraham baju Ishak baju Jacob, baju kinongnya tu lupa baro, hakihima kajong ublay, di yapi balasyop syabah. Semua. Bat hang ni atau ni tikian, bat hang ta kelong ke belinyar, kum badai puniat. Lada ngiyap sibet menmit. Bat anda ngikendit. Bat ni syam ya dia, bangidon hadujok ding, kumung isngom, anda ni kendet penriu, hangta kan long kebalinya dengan balai terang poi hang ni, ngam kuaban poi hang ni, bat hangta ru, kutah ki balinyar ki babi, kinong balai bangadon hang ni, balai bangapoi hang ni. Bat na lor kata ngi ki banget ngatip bakan long baro serta sikibam cekut bat sikiwe pat kin ong kum badat benian da ke jing duki da ke jing bitar ganong anu bubu ya kah ni duduk kin dam kin bitar yuta bubu duduk bat kata kan long seduki bam cekut Sutrim ban pois tujok. Sngotrim shisha. Bat ke balai pau lanong ko ang hakmiru. Kidan ki bakhado dan salong shua. Badan ki bashua. Ki salong kado. Sngoma yang ki bashua. Yang ibu yang lihat shua yang ilong kado. Nyelet ka bentah ka ba. Ka city Paul Shaki Ephesus. Kelnong ka ba. Adu ka dekat ka baningkong terder. Bat ya pi ula penim. Haba pilong. Kibah yap
da ki jingringkang kapop. Bat haba pila juyat menu kat kum kerukom jong kani keperthei. Kat kum us ke jingsinsyar ke sun. Ka jong kani ke mensim ken ke batrei mentah haki khon ke jingbam ko ngo. Ni dong sisa mentah. Ni long sisa ki belayap. Batu balayap jula le ye. Darayap brio kat sepitap kabyang pitang kabyang tep. Kiwan brio tep tu belayap tep mla le ye. Mla merespon. Belayap tu belayap. Ngilong ki belayap. Andri Paul ong kumta. Pilong bajuyat menu kum kurukom jong kani keperthei. Kat kum usim basinsar jong sun. Bat jong kani kemensim ke batrei mentah ki khon jong jimpam kongo. Hapedeng jong kita mapi baro. Mangibaro ngiju sisian ha ke jingkwa ka do. Ke jongi da ka ngile ya kamon jong ka do. Bat jong ke jingmut. Bat ngi la julong na la ketenrai. Ki khon ke jing bitar. Kum jo kum kita kiwe. Ha ke doktrin jongi ki Presbyterian. Ya kani ki khot the total depravity of man. Kaba ngimla bande eye. Bat hang ni ru ni shem ba ka daw jong ka jing poi ki jong ni sidu jong. Ka long na mar. Ning kong ka perthei ka long ka bapok. La yo usaj tan ya ka perthei. Kabar kalong usaj tan hi to sim jong kal bat ka balai kalong ka do jong hi ki jing kwa barai ki jong hi. Kita di bapen poi yang ni situ jong. Basa kudakhot ko ong ni. Henry ublay ulong bukan rei ke jing isnei. Namar ke jing ka bakrau ke jong u. Da ka ba u jengi. Kani ka ktien Henry ublay but God. Adai ka ba sutanat na kitien. Ublay Henry ublay. Uba long uba kenrei ke jing isnei. Yangi ki balayak. Ki bamdon syu na ladi. Balong kenrei ke jing isnei. Namar ke jing ke bakrau ke jong u. Bulai yangi. Ma menba ngi long ki balayak. Ha ki ringkang ki jongi. Ulah peniem yang ngilam padu kres dah kecing ai la peniem yang ngilong ki belayap Paul uang namar baro ngila le pop ngila dole ne ai ka buram ga jong blai baru uang ru namar ka bainong ka pop kalong ka jingyang Henry ke jing ai ke jong ublay ke long ke jing pam jukut. Dau Jesus Christ putrai jongi ke jing ruai ya ro mentan ya ruai. Belaya lam ke dei sepam Jesus Christ. Sepam ke jing ba ke jong ublay yangi. Bat sepam ke jing penim ke bengiyo. Ublay u penim yangi. Wat men ba ngila long ki ba yap hak ringkang jongi ula pen lambat jisu. Bat ula pen mi yangi lambat ula pen syong yangi lambat u haki jaka beneng ha Kris jisu.
ba un yo ban pen I ha ki ti ki ban ha ki rata ki ban wan ya kata ka jing kan rei a ka jing ai ka jong u ha ka jing le sbun sha u jisu sha u Chris jisu ba un pen I da ka jing ngau it ke jong ublai unda pen I sa rong ru ya pi I wei pi lam ki trophy jong ublai pi lam ki trophy jong ublai na ka da jong Jesus Christ bu trai bu nong pen jong pi don hang ni para bangai dai ba pi wan hi ublai ujiet ya pi I wei ba pin don ha ka ni ga jaka ba pin yo ngau ya ka ni ko khubor kam jidon ke basulong by accident ublai rai baro kilong ki balat ngulu ba nado ki bam jikot bat ka jingdek ke jongi ka long shaki bam jikot namar da ka jingai la pen ya phi da ka jinget ken kataru na phi ka long ka jingai de ki jing le ken ba uno un snow sarong da ka jing ai ki chung Jesus Christ la pen emingi ni ki ba yap ngim la ban le hiru bat kam de ki jing le ki jungi nga shin perkhat ba hala de bat nga kwa menye share lang hang ni lang bat barok ni widon hang ni hato kade ka sovereignty of God ne ka free will ke jongi bangi don ha ka ni ka jaka ka jong play ngi wan da ka mon sngo ba ngi wan bingi la ban wan ne ngi wan bu ya la mu play ujiet ini balai ngi long kristan balai kitu ki basabar jong ka ni ka yemani bat balai kitu basabar jong ka porthai ki long kristan balai lai po wa ki bom long kristan kan mau ka tu ka jing ya tho bong balai alap ika ketien tang sipowa ki bo yo ka khndo bo bha lai powa lai na ka sa ki poi khndo ki ba e bat ki ken tak ika ketien ka jong lai bat kata ka long ka besisha para bengen ka long besisha ngi em ha ka ri shisha ka ba ngi don tang 2.3% ki thu lai kata ru ha ka jing hen kata ka jing hen kiba yo ya jing pin em kat no ni kita ba khandiat sa khandiat susu ni kita Andre na ma da ka jing ai la pen emingi da ka jing ken da ka jing ken kataru na pi da long ka jing ai ka jung ublai da ka jing le ken ba unu sarang balai ublai pen emingi balai ba shipau ko namar ngilong ki jing thao jong u bala pelong da u Chris Jisu ya ka jing le baba ki don ki jing le baba ki bangi dei ban le ka bo blai lo pen kre lupa yang ni ki bayo ban lai em bangi dei ban le meneng ngong i dan na tu jo mentang ngong bangi lai em perkhat bhai kita kiktia perkhat bhai hang nu phidon pat keni ti hang ni sham lightly ki da ka jing ai la pen em yangi jing pen em salvation da ka jinget ke jing aju blai ke jinget faith bangin yo ya ke jing le ba ba u blai lo kre lo pa good work ki kam ki ba mi de ban le way theologian Presbyterian hi u asis Paul u ong kumni ya ke jing ya pher hapreng jongi bat ka rom jongi bat ka rom ong kumni ki Roman view ka long kumni u ai da ka jing khen ko ba jing khen algebra ki equation
wai kum ni ke jinget katum yong plus ke jingle kata di ke Roman views ke walam dan is equal to ke jing penem kamut ke jinget tang ke jinget rai plus ke jingle Protestant view pada mengi ni sopo kumno tang ke jinget is equal to ke jing penem tang ke jinget equal to ke jing penem bat kata ke penmi ke jingle kamu tang ke jinget is equal to jing penem plus jingle hang ni pini babaro ar ki claim eliminate ya ke jingle ni hapan trai ni hapan pene ban besut lembah kherdap ke bekim ni hapan trai na pentau ble Henry hang ni ke jing appear ke long ba ki Protestant view ki eliminate no ya ka human merit kam dei ke jing le ke jungi ke ke jing ai ke jung ble namar Jacob ru ong kom tai Apostol Jacob ar khat nyu ong kum taru kata ke jinget tada kam don ke jingle kalong ke bayap na ladihi Jacob ar fundri ru ko ong ju hi kum taru ke jinget klam ke jingle kalong ke bayap ken dengan poi syak bantah kepala Habalapan yang ida ke jing ai Jesus Christ. Amda ke jing le dan ki merit ki jongi. Balai pat bengi hab banda pen ban besut lemba ke kerdap ke bekim. Kata kalau ke jing kali. Habangi la long ke bela pen mengi. Yo Bon boang susain the dotted line ngila poi sebeneng. Surakti ngila poi sebeneng. Henry kan ni ketian ko ong pen ban besut lemba ke kerdap ke bekim balai ke jubab kalau namar ka don sakwai ke kerdap ke bekeluj ke berjalan ru ke lenti bat kata ke alam ken sya ke penjot tu baca khang sabar mana boy syak banjot isya kata bingi kwa ban lat ngam tharai bendon iwe ru nangi bedon akan ka yeng ka bakhuj ke jong blai bakwa ban poi chadu jok ni kwa ban poi sebenai ni kwa ban poi sebenai Matias nyo khatlai khasa Kong kum ni tu besut lembah ke kerdap ke bekim nabak keluj ke kerdap ke berjalan du ke lenti ke ban lam cha ke banjot pat kong susu bon ru ki banyo besut nang ta rai kran mene bebon 3/4 chua tang bio jingken but na pleng kita pada ki 1/4 ru tang kendian Henry ke bekim ke kerdap ke bat bawit ru kata ke lenti ke banyalam sya ke banem bat long kendian kita besyam ya kata ke baningkong ke bangide mensngutu bau jisuhi ulong kata ke jingkang bat kata ke kerdap ke bekim bangidei ban besut lembah nau ban yo ya ke jingpenem Yohanes khatsa hundrio ko ong ujisu uyathu hau nga ubalong kalenti
bat ka jing shisha bat ka jing imde amdan uban wan sha ukpa henry tang danga tang khandiat ki biyat na kani kalenti para bangen kalenti ka jong jisu babun ki khamjet banyat ya kalenti ka bakeloj ka bomdan ki jingwet amar kata di human nature jongi kumbangin ya pulih mene haka ngila pulih mene haka city jong Paul ki Ephesus baru ong ba bangi la julong nala katenrai ki khon ka jing bitar kata de ka human nature ka jongi bangin kiar no blai bangin kiar nu jisu kalong ka human nature ka jongi amar ngilong ki khon ka kata de ka nature ngim jula ban nei ya ka nature la jong sinful nature ka don be hangi di bon ki jet banyat na ka ni ka lenti ka keloi ka bomdon ka jingwet ka lenti jong ki an ki hukum ki bathau hi da u breu de blai ka lenti jong ki nyam bat ki ideology ki ba pher bat ka lenti jong ki ba shania ha ki jing le ladi hi ki afford la jong hi ki jong ubrio henry ki khon ki jong blai ki langbrat ki jong trai ki bot yu nong ab langbrat bat ki yat ha ka lenti ka ba kim ka ba u hi u yalam yones nyo bat khandai kong kuni namar kata jisu lo ong pat haki shisha nga ong hapi banga long ke jingkhang jong kilang brot bakhandai ngolong tau jingkhang lada unu busut hapo danga unyo light im but unyo lek sut chapo but mi shabar but un shem ya ka plang bapa un yo la em dadang ibsut lembah nu jisu tengnya poi biang syak tu ke kerdap ke bakem bat ke kelot haba ngin da puli sa kane ka ngakani meneng apuli khalai khasau jong ka chithi jong Matthias sementara puli khasan tu sumar na kinong ya tho lupa balam ler ki ba wan happy haki jankup sni lang brot henry na po kilong isuri ki ba penjat bat kita kilong sibon para bengai sibon ha ki don ha po social media ki don ha po kini ki YouTube ki don keleng ki ruang bat ki le ban yoi ke jeng mo jeng perkhat ke jongi bat batai ngi da kum tai bat ki don hagi balang bru sosial ya banong kata tama ki don ki nong hikai ki babakla bangi jios ngobun bun sin kita ki jing hikai ki babakla ki ba penchayong penchangit ngi ki ba penon kam kurma ri ka ktien ke jong ublai ki cherry picking ya ki verse na ka Bible bakin thau ka theology la jong gen thau ka doctrine na jong ki penon kam bakla ya ka tien ke jong ublai ru te sumaro pin lain nang ta ban kani ka bakama shu pathway ko ubriu baro uboong hanga atrai banyo balik rung siapo ke hima kibeneng henry tang utaken yu bale ya kamon jong kupa jong ba beneng kamgar ke jingwan ban play church doesn't guarantee salvation ke jingle kai jing mani kam ai ya ke jing benem kadai ban long ben hek kat kum ka tien ke jong play sibon nga ong
Hakata kesengi, atrai, ngingim shimla ya lap ya ke kerteng ke jong me. Suma penyang nang jaka berkuat berkentang kumni, ban ong pada kumta. Suma. Ngim shimla be no ya kiksuit ha ke kerteng ke jong me. Ngim shimla le shibon ki kamba ha ke kerteng ke jong me. Ha ke church circle ken. Laki long ki badan kum kini, nila kenya ki begitu kiri ko ki long higher than everybody else. Ha kejing mani belai. Kat ki nong yalap. Kat ki nong beak suit. Kat kita ki balik kamba. Ki balak pan penkiaru. Hendrai wang ami tu. Ublay belum omniscience wang ami tu. Ya pi balai namar ya ke bikile ki khamle na banta ka burom ke jong ublay. Kile na banta ka burom la jong. Kile na banta beki penon kam ya ka Bible lani ya ka jingai Kristen tangkum ka fire escape. Om beki Jesus. Kim don ka jingai day ka bashimet badu Jesus. Ngim simrale bad onda kum ta ong ngangam itu ya pi kelet no nanga pi bateri paman. We don't take salvation for granted. Kata pen ong yang nga yang ladi ningkong bad ya pi baro. What num sim what num take for granted ba ngila yo ya kajing penim kumbo ong kanika tia. Ambaro ki boong atrai. Ki boong atrai kim deite kitu bacaba nakabalang. Kim deite kitu ki bamtre ban nget Jesus Christ. Ki dei mangi ki batre ban nget Jesus Christ. Mangi ki ban nget Jesus Christ ki boong atrai. Ki batip bahai ke rukom jong kajing mani blai. Ki boong atrai. Tongin ya pen ki kita ki bagintan kam. Pai bat ngash Matias kandai. Haba ujisu ulayat no nangta ujisu kani di jingkhat u Matias. Ulayo I ya ubril balakhat Matias. Ubashong hakayeng krong uda ong ti hau tubot yang ti haba ulayeng ulabot Tadu Matias. Berkat Matias kebiang bahaka kam ke jam ke putri. Kaspa ka pau udon nomor ka jait kam ka belong kum tahi. Ha ka circle ke jongbu. Udon bun ki parlok para bi trilang ka juk kam bad ha ka perthai para bi thu bayu. Bad udon connection ru pak surga. Kat kata kakam kebabiang bah, kebadan ke security kebabiang. Rehabu khat utrai. Uino kita ki baro. Bat ubodiu. Kelet ya ladi. Wat nom perkhat chapang ke security lajang. Wat nom perkhat. Namar ngiken mau pada itu samla ruspa. Balik lut ki hukum baro ki jamu belai. Kema tu samla ruspa. Dalam lalek kita hukum hanya lalek lut. Bawan jaseng te. Lalek lut kita ki hukum. Badu jisu loong hu. Lana memon bolong janai. Tu kelet no. Dino iki kat ke ba medan batu airu hau badung. Ban men yok kin show. Di habneng. Batuan bud yang baroat jaga loong wan bud yang Henry utau samla ulayo sngow ya kata kaktin ulalait no sosi namarudon shibun kaspa compare hi ngopi Matias bat new samla compare hi mga bat kini armod hai ngadon hai
ngade uno ni kini shisha nga ong hapi kaba yo baruspa pun besut syaka hima ki beneng kata kepen sayong ki senran riu jisu wa naman ngilong ki belayap kan mau kata da ki brio kabamla henry da ublay ki long bala hatong iju plane yo jisu syaka pertai hap mare uno uban pla yang hakmat ki brio ngaru ngan pla hakmat kupa jonga bah beneng bat uno ru uban len yang hakmat ki brio ngaru ngan len hakmat kupa jonga bah beneng pla dakikam pla dakikitien pla dakijingem jongi hi onda kumta jisu loong hati senran lada uno umon ban wan na den jonga to un len ya ladi bad un ra e kading pana bad un bod yenga mention tayong layos ngo in detail chapang pasaman halor kani kajing long senran ngidai ban len ya ladi kamot ka choice kam gidon hangi love for self na love for Christ naba uno baman ban pen ya ka mensiem undu no eka bat uno badu no eka mensiem na ka benta jonga un syam eka naba ubri un mentoy ayu nada unyo eka partai baro bat undu no eka mensiem lani ubrio unyo plida la ka mensiem kini kilong ki warning ko ay Jisu ai te ai lut pelong ning kong yang but pelong ning kong yang ha ke jing em ke jong pi but kumno ken para benget ngentep lada ngidon ha kelenti ke bakim ne ke bakeloi kani di kates bad ya kata kates kila benlap na the gospel kat kum Matius kal nong ke besan ke dekat ke balai ter lada shisha ngila kela ke bamut bad ngida buhut shisha Jisu bat ngida pen shisha ban rung lembah ke kerdap ke bakim pen da kaktien pareng ki ong strife da kaktien Greek kawan ke tu kaktien ba kaktien pareng ke ong agonize pemut ke bad long ke baile sport happen miksa na happen mi hab da perkat ha kala ke bemut bat da strife ban rung syaka hima ka jong blai da pen ban rung syaka hima ka jong ti hangta la da phisyam ya la de ba philong kum ni suk ki baduk ha ka mensem ke jong phi ka long baduk don ego don pride ba ti sngo thu ba phim le phim long ye phim long lai yak ha ka hok suk ma phi ki baduk ha ka mensem ba phi em tang da ka jing ai phim don ye phi yo ya ka jing em ru na ba jong pi long kahima ki beneng sok ki basnosi ki baken mau lagi jong ki pop la ka jong ka jing hap la ka jong ka jing ur ki blaya hap ki basnosi bada snosi shisha ya ka jong ka jing iam ka tu ko pisa bang akum shim umdon ba yo i ka tu ki kitien bang athok hai yang hasem umdon ba yo i umdon ba tep Repisong si utrai utem, but pitas no si.
Pita ngau si shisha, terang aku aban kelak aban mengas ngau si ya ke ke bangale. Ngau si. Bat kum kita kibas ngau si naba on pentingan ya fi. Skam. On pentingan ya fi. Sok kiba jam nuat. Kiba jam nuat kiba penrit kiba long humble. Kiba penrit shisha ya ladi. Ki penret ialah dia hakmat ukres. Ki penret ialah dia hakmat ki bor, ki babha. Ki penret shisha ialah dia. Kin yo ya ka kendo. Sok ki batangan bat ki basliang ya ka hok. Ka hok dia. Wa chuai ka hima ka jong blai bat ka hok ka jong wa chua. Bat pita tangan pita sliang ya ka hok. Umday pitang pisliang ka spa, nemday pislang pitang security. Ya ka hak. Ya ka hak ka jung blay, ka hak. Righteousness. Naba on bendam yapi. Yaki. Sok ke bi isne. Naba on isne. Pitang siya sngo para bangay. Ya ke jing duai, pengi duai na mata kamay ni pu. Piyo I bamdan ka jing isnay yano yanuru, umdan mercy yano yano have no mercy. Bara piyo iru ka jing esyon jaj benriyo ka long ka bajur bha keleng umday tang hamay ni puro. Bat ngim ju isen ay ki baday ni ki way pat. Ngim ju isen ay ki nong syon ki jongi, ki nong syon nong Jisu. Ia jika bersyunya pi. Kani ka hate campaign ka balong keleng ka don. Henry Jisu ang sok ka ba isnay. Nama on isnay pi ataka sumi bakadon isnay pi. Sok ki bakod hakadon. Ki bakren be ki bakod. Sok ki bakod nama rublay long bakod. Bat blay ang long kod. Naman nga long bakod. But kata kalau very high requirement pun poin siapa neng long kod, hatong ngalong bakod kili lah dia ngalong bakod, Henry lah pin long ki bakod hakado anod pin yo I ken yo blay pin da yo I yo blay undon nakajing ke jong pi pin singan blay undon nakajing ke jong pi pin da tiap man miru singan pi la banya keren bat uru. Hakanu kanu kapor, sok kiba penya sok boy biang sapang kijing le thama, boy biang sapang kijing isi brio, sok kiba penya sok naba ankot yang pi ki kon jung blay, sok kiba iki parabang ru kiba day nakanu kanu kakenhon, ankot yang pi ki kon jung blay ki penya sok, ya upara bangai ya upara marjan kumba yala di ong kaktian ke jong blay so ya kibayo pinchitam na benta ka hok na ba jongki long ka himay this is not a bed of roses when your salvation come day kata so kibayo pinchitam ngida sya pinchitam bat ngida yo ihiru kijing sya pinchitam ki khon ki jong blay keleng ki jaka But ngila ban yo ru kita kijing pencita ma kijaka terai kijongi because of our honesty you miss the promotion. So ya pi habakin ya kren ben bat kin pencita ya pi bat kin ong kaktian ka baman baro na ka benta jonga na mar ki shulam ler. It's not true shulam ler and ray because of the hate campaign ki kren ben ya pi. Sok pada, sok mapi. Bat kecing pun kot kalong kum ni, kani ke bakat do, kadekat ko. Tu ya kemen, bat tu ya syat kemen ru. Nomor ke bakrau ke bainong ke jong pi haki beneng. Naba kumta kila pensitom ikinong ya tu lupa, kibahasua jong pi. Ke bakrau ka jong pi ka bainong hapeneng ka bak ngasunat ban puli ni wei ben I
hot ibakat duduk bengilak bensyam haki kitab jeng kejing penpau ke ba art nong ba khadu ba ngan penkutan ngan sepulia ini ba hakasngi ke ba khadu yang ngaba ya piu jisun sawan biang ngin sa sya bisa kata melat ngin sa sya bisa bat kumbangi im hakani ka perthai kumbangi nget hakani ka perthai bat kumbangi le hakani ka perthai ngin sa yo kanong ngin sa yo kanong paro ngin sa yo ba no bat kata ko hakmi ngan ngan kloy ni kwa kejing manusin kanong kloy kata em ngia kwa tang bau ong ru kanong kejonga ka don lembat nga bat ngan ai nong ha uwei pa uwei baro kat kum kejing le kejong kejing le ka badan kam bat ngan ai nong uwei uwei kat kum kejing le na bentah ke burong kejong play amen. Ila poi sa kabentar bawai jongan kejing syakri kejongi tingai kublai baro kinong isim benta ya iba isamla rangba watbor jing syai dakhar na benta kejing puli bat kejing duai na benta imes baris kem syangpliang na benta ka special number kejong pi ya ka praise and worship team kabla ai ki ruai rahem sim bad ya iteman basandi lingdo iba pen gentang ki jing angu bad bla ai tu ki jing duai la poi kapor dengan penwai no bad min ya ruai ngin penwai da min ya ruai lang ki jing ruai ka ba saus pa prapusau bad hadien kan ni ki jing ruai ngaker pa di pastor jengi pastor GS Umi bin Ngobha bin Bu iki brohoi ki bla pendep ha ki jing ruai bad ban kerku penwai ke jing ruai ke ba saus pa prapusa ha kari itenat ke basen syarut rai ngan lek poi on da jing lek lawai da jing ai pla but nong pen em ngan long ngan don pain sngat ne em bangat pom Nan bausen syarut rai ngan lej boy onda jing lej lawai da jing ai bela banong penim ngan long ngan don pan snyan nim bangan po don pans nyanim ngandon pans nyanim balaben ada glor ba pernai on the jing lei lawai hayeng shong nengan poi don nim kapan ba pernai kan ba jing im dang sa ngan syakri la utrai ki ben sim na jing jon ban pen pai bat kaburom na u hakasni ka bakrau dagik tin jem nutam un pen pau ngandon pans nyanem ngandon pans nyanem balapen dadak lor ba pernai on the jing lei lawai
ba pernai ngandon pans nyanem ngandon pans nyanem bala pendadak lur ba pernai onda jing lệch lawai haying shon dengan poi don em kapan snyan ba pernai tu dia wai ublei bukpa jangi ubah bening idap dak jing snungu ke bakhrau ya me ku trai Babangan lam ini hubor abdeng jungi ling balau jung syakri. Hubor kebokhot yangi bangin yit ildi bangin ildi kum bangin ilong. Habang yang akhmat jeme ublay bukhuj. Try kipaj ublay ubadon bor boro ubadap hagajaka boro ubadip lut yaki baro. Kalau boleh ubadip yaki jingmut ki berri ki jongi ku try ba age. Boleh uban sai nong ru yangi kat bagong ki jingle jongi ku try ba age. Hubor ka bakhot yangi ku try ba age. Ya ka jing dawa kerki bangin penbet ya la ka jong jing em. Nang banadu nang ni ngindon ke jing snow scam kumbo absol pol ula snow scam bangin yo hak bigas ngi kumangilar wai ya ka pans ngat jong ke burong ka baon sa pen pong lo ikhli jongi namar bangilar ri ya ke jinget ngila le ya ke jing le bapha ngila pendep ya kerja petong nak bentaban yo ya kerja penem. Nama kata aku tak khubor pendai ya kah kita donor hak jing berjungi way ki badon hakan ni kerja sengku trapi. In mi nang ni ku try ki ber ki bakut jingmut. Bangin em kumbala khot yangi ki bangej kumbala khot yangi ki nong bud ki jamme bagi sendran ki jamme. Kurhu itundasan aliai balai ni khubor habdeng jongi. Ya jing syakri ka bakordor ka bedan ban ai hala jong ka balang. Lani hang no hono ba pendon kami in ta burom jongme. Ai i ka jing kot ka jing khia. Kurhu ya ka yeng ka sem jong i ku rem ki khon ki ti si ka sa ku rem ba ej ba thon jong i baro. Namar mi pan hakar teng jung try jung yu Jesu Christ but hakar ba why not jogani ke Jesu lok ba thiang ke jing ai ka ba biang ke jung try jung yu Jesu Christ ke jing i ke jung blai ka mana bam jukut lem ba ke Jesu lok jung mun sim ba khu ke jing kar khu nang lai we blai kin lok rang kat ba ngi we bi ki ba don hakar ni jesen kitu barok memani ke ba syakri ya me Kita persang tengah ban yahat leng bang khadok ke bakhim. Kita tanani karui ke jongi pada kalan setelah ke perthe. Nadu mentah bal seduk ke bam cukut ru. Amen.